Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kuplay pi ki parlok baro mentasa shisien ni pedang sobai pi syakane ka program kejongi mulai gibril timolong pedang sobai pi ka program kepalawalam syapi do unongsan hima. Te parlok mentangi donah ni halaimer umlingka kenton kene ke office kejong kawai neki group keba jutrai mon snowba berkata ke group jong ki pathfinders hoi bon pedeng ki jong pi ki ba layo snow syapang ki kam ki ba bagane ka group kalale badar na pedeng ki jong ki ngatrai ki bampat itu tele se lingba kane ka interview ka bamangi ya kren batki pensa itu bat ye kita ki kam ki bamaki ki jule te matang idon hangni batni ya i president jong kane ka pathfinders kata iba living star lindotran Kumjur idon yu assistant secretary kata iba Mickey Maulong. Di kublish pun ba living ya kapor ba kerpang chopi kumjur iba Donald. Di sekontana ba pilap plak por kana kani ke program ke jongi bangin yo banyak keren ka to kani mo habai le ba kajian ti. Jongali ka group ke chopi. Di kerana dapat selami mau mengajuk anak kapor kapor dapat sebab kan tentu kapor komuni ingin yo nak kaji keren di pai bagi jongi ki kuat bentim bayar kan ni ke group pathfinders pila sedang ban seng do selami yo kublish ni fi ba Kevin ba dia ka team ke jong fi hi ke ba pilawan ban ni kendu ingi mah ban ya thir jumut kinet toy di ya kan ni ka kunhun ke jongi ka pathfinders ke bangi la seng do snem arajar khan riu ajar kan dia haka arterik april ni seng mentah kan sadap hawa shikop snem ni sadap haka arterik april juni ajar april ni sadap shikop snem ni kunon ke juni tikindiat ba Donald ti kumba kan nungod iki dekot dan iki members ke papidan akan ke group jopi aduh kali ka klemat ba mentah ite baru ki members gidon arfly ngon gidon khadwe ngot kisenrang bat khad ngot ki kentai ti kumbang kalau ong menemo bagan ke group ke jopi ke kata ke group ke terima sobat ti pai bagi jongi pagi kuat bentip ki kita ki kam ke bagan ke group ke jopi ke jule ka bas dang ka kam ka jongi kum ka kunhun bangile bagi don ya ta ka jingmut hi ka bas kham lang ka kunhun hi ni julaj ba baro shisnam ni julaj ban ai jingaram na ka we ka jaka shawe jaka na ka we ka longyeng shawe ka longyeng bar ka kata ka jingaram bagi julaj ro ka long ba ngile ban visit ak ban ko ngile ban kendu shoi yakino hino kilong yeng lan kilo ki chinong lan ki jaka bagi mut bagi tmu bagi lek bar haden ka jingle jungi kum tu pengin selet ban ai kita ki jingaram ki jungi kilong kum ki marbam kitar kat kum junung kam jungi tikindiat ba living ko ba ila ong iba Donald mo ba ka ta ka group ka jopi ka de ka ba jiarab ya ki beri ka kami syah ta ka jiarab ti ko ba ngi tip ru ba ka de ka group ka jopi ka de ka group ka ba ju penchna yeng mo labun ngi la yu ki social media ki news itu macam apa kan ka group jopi ka de ka group ka ba ju penchna yeng mo ki beri ka kami syah ta ka yu tikindiat pilaban batai habai de berkata ka jiktrai ka nak ka group ka jopi hoi na kalian kunhun ke jongi nei ni ju perchnai ki long yeng pan ni ju de kan ni rutang ka we ka long yeng ha ka sisian ha sisnam ma sisi ka la mende ha ji ki banai shwa ka ayam christmas ma ki ju de ka tu ban baro kan ni ji na ti jingi pa baro sisnam kambut bang shu de tai ka ye hari ni ju le tu ban le pat kini ki mission ni ju ong ki mission ma ban le ki long yeng ban ai jingi rap ki jongi la da de ki marba mardi la ni la da de ha ban rap ki high school la ni kino ki bentang ki bangila ban le kum ka kunhun jingi ki bangi kot bor ban le bat kum ju rum di tang bangi pensionai ki yeng ba ki don ki long yeng ki bangi le wat ki repairing ma ni si ki don ki yeng ki ba pa i don kam than ban chana ba thumai le si ni la ban le na kunhun jingi ban ni de ban repair ki ka yeng te ngi ka jing repair pan ngim up ki man ong man de kal di ha bunai de si kita ki ayam christmas ni kat ha bangi su la laisha ka kam ban le ni de ka tang ya chikmat ban de ka ta pa bagi dale ka tarung ni de hit na kunhun ka jingi tikindiat ba Donald kumba kan utali itara ki long yeng kan ka group ka jopi la bachna aduh kali ka klemat tahi nadu bis dangi ka kunhun jungi talo do ni mamta long yeng hi tengi la don spotli long yeng ndre ho kumbala lamprang pati presiden jungi
ba hal lor jo kan ka yeng bagi pensna mangi sebetulnya kidan pat yeng ki bangi julet pada bagi sur repair ka jing don kam kadang don kam sur repair kum bangi ono ba sur pen plaster lan ya don ino kat bagi bisa ki yeng bagi let ban ya kendo ki don kam repair hai tai ban tai ni dia Tekinda bak libing kumbakat nutali itu au kumbakat nutali ki shnong ne ki jaka ki kita ki jaka ki shnong ki wa pi pilak penchna ta ki ki shinong ki bangi na kalian kun hun jengi ngila le dei lise nganom la man kamau lu thik pathik I kar ka banga kamau ma kade ga we kadon hagi thain mai rang tie hagi tik thain lingyong tersat mo te ki lan jate tie ga we hapo sora imat kadi ketoi kli shinong la ngam bakla tie nang ta de ki don hapo meliam atli kawe hapo mauri ti ki thain boy ti nang ta de halai jengkot macam sistem ni dang de halai jengkot bat sha swear ho sha swear bat dan ki wi cakaru bang ak ma ndai bong ko ma wi fi ki repairing pat te klang ni tene pat pijio jingarap ban shnai ki hakan ur ko pi don ki bayarap ne pia contribute di parama pi ne pia le ko hakan ur ko kata kadi gijing kini ka maksud nat mo pi kini ka kam gejungi kadi ka kam ka ba ne si ka ba ngi don kata ka jing trang man le ilem nam ta ki emlang salang mo nam ta ki ta ki prado prasnam gejungi ki ba man kini gejing jar man ya kini gelentingi kendu bun gejing ya mo kam tam ba fi man sina kat ka yeng pistu ka jingut ba bun man ya ne ki wi jaka ban ram ngi kam haban man don kata ka jing don kata ka bor mo ka bangila man kini ri ki oi ngim la ban rap kat kam gejing don kam juki de semo na ta yeng de se don kam kambun jiram de ke bangi de pangide adu kam sim gejing mo wala de di tang kindat ngi de pat ti ban yo ek ta kila jiram kam tam man chnai ka yeng sem ka wi ka bangi jude kari prang ki members ni ju shong ki meeting nama andang ngil ade ban one survey ki yeng mo de sing yo adjective tingi shong ha ki je ki meeting ki jongi ni para ki members ni penmi ke utas seniang ujungi mah kat bangila na ki members kim jubu kana ka dor ki ru kat bakila la ibe la peni nuksa mo la da ibe la sispa dan ibe la spa dan ibe la syajar kon tak ter dia lana katapan nak kalian kejungi kenhun ni judon ke kita ki di sekum ki bahayang wasam ki jungi ki perlok berjor jungi ki baju tip ki kam ki jungi ma wala da ki digi bahajan ni bahasa jengai kita ki nong le bha le se meki ki tip ki kam ki jungi meki pat ki wan hindala dia ke ki wan ban ai lang ketika diang ketika man ki jungi ban kersan lang yengi man pedelun le mi ki kam bat lembah ki jingdum jelang nang tu bat kawi ba jing ba ka kam kraw e ngi ka bangila ban sina ka yi ka dingala man ong bangi ju pelong ya kawi ka program kata ngiju pelong hai ki benai September lani Oktober ka baisha mo ngiju pelong ya ka program ngiju ang keteng ka jombol sil hakri jombol sil si don ke jing die ke ma ki pam ki di jing die ki chan hoi kalong kum ka bangin respond ma te ni don bun ki wi mo ki stol kum tung ibu te kani ka juga program ka bangin jude ngi si kabaro kapisah bami nak tu mo kabang ilum itu sini bami tu ngiju pelut hang tu ban snai ka ye bat ka ega we ka bang astunat e ba ka long kam dia mo ya kan ngi jio di kersan kan lising don kam ya ka jaka mo ngiju pelong hang ni hapo hang ni kan ton nong se dia nak yang kinong yalam sinong jong se na dui rang ba sinong skitri sinong na sungu iki bat kumju na kinong yalam ke nong ki rang ba sinong jong komunika kuju ai jingbet ingi mantala lai snem sosnem ila ju penia je kini ka program ke jungi bakal lo ko basiso ba ki ajing bet maki ki bangit pendam kami ka jaka bat kumju na ki parlok projor ki nok song nok song taw ki jungi ki bei lai bei ai ketika diang bei ai ketika mon kum ta kan bagila nak boru ki ba itu senyang ba ki ai da ka jing e jik sebun jungi pat upoh pahayengi pat ban le ke ke badon kam kan so tanat no piale kata korkom bat ni kan skem romo ba kipon kibrio ki badon mensim mo bani ram kum long pi le grup jokli ba ani shkamado kani ka grup ka jokpiru mo kandang yai pateng kan ka badang yai kisgi ki por ba pedang la ban kata ka jin shakri ko ba shaki bai ba ki badon kam ya kata ka jin kam setelan kata dia akan urkom pada syubu pini akan urkom pio jiktem ba kata ka shnong lani kata ka jaka kidon kita ki kalau kita tak kibru kita buat bor dan kita badan kamu saya ke yang, dah kan urut kompiut jik tepat sepang kata,
Pia lek kanur komna. nga sim ha ni ko mo ya kata ka benta ngi yo jing tip ru ka di lumpa teng ki don ki brio ha tu ka snong ka thau rani ki don ki perlok ki jungi ki tip chapang jungi bangi jule e ki kam ki jungi ki pentip singi te ki pentip ki phone ngi ki hi tu ba ka don ka kita ki long yen ki don kumta te na ka yang ki jungi pat ki jule ke man ki du himar khamat kita ki long yen man sngap ye ka jungi ye ka jing son ki jungi mo ban pe ye ka jing long juman jo ka yen ka sem hadu kan no ki long te hadin bangi la song bat ki bangi ki du ba ki trai ngi kham ngam jing liu khanjat te man su thu ke ai kelenti baki kiman ke ai ke jing duna ke juki la si la diksi ke duna ka bam ka di ne duna ha ka jing long jo ke yen ka sem kum ta ter ngi lap man tip kini ba kum chu ru nam ba ki rang ba snong ma dan ting ki rang ba snong ki jipin tip singi ki ong ba ka don ha po snong jungi ki don kum kita ki yen di si pila ne mon pe lem tingi jule ke ban pe ban kimi te kadi kata hi ngas ngo ba ke baro ba krel le si ngalaban ong kadi ka jing saintur ka jong ble hi te channel banyalam man kendat mah nama ba ulai iet yang ni ka kam mah bangini syakri para mensim ki badang kami ke jingaram ulai pasat ke jing baji perkhat jingi kendat jingi ba channel man kedau kadenti ban poi tah ngasim ni kata Tenat ni kata. Dikendiat ba Donald tan pai no situ. Di hakani ka grup ka jongpi kumba ka nungu di ki members ki dekot pi don. Ki kan thai ka nungu sinrang ka nungu. Nadu bagi tangi ni ka grup ki kumong ba teradu ni ba menta ngidon baro at flying ngot but ngidon kadwai ngot ki sentang but kad ar ngot ki kentai Tikemut kita ki members ki badon akan ka grup ka jopi ki de bena ka ju ka senang ka baba pi bisa naik ki don keleng ki buon ki de don kindian ngidon badon na umnika ki de badon na po nung mlongor ki don na nong kser ki don na maulai ki don di tan miliam ki don ki bunju ki bahasa asya du stay sepo tan belum tan smith stay ro dan iwe ilong kumiro itaro don hibat ngi hot dan keleng man ki cakang don ba don han ka grup melong raju te ba living haba pi snai ki yeng mo ti pi shu ai bela ki be ne pi snai habasna ke yang dei nga lawan ong pi sai sien yang la su komen bangi don hapo kun hun jingi we na members ini te me i di baju snai ki yang kisam ka kam jungi wo man kasngi be tre mo di basi snai yang sna sem tu te habang i don kum ki program ki jungi mo ban snai yang pat me i basi man jing clear man pet kum no ban penya ki jing kam kini ki yang baro ka bangi la sna hadu manta ka de ki jing pet ki kimi jungi te mangi pat kini ki members rang tinggi sile do na pring jungi mi ki misteri mo ngi mi nang bani sna yang kasam ke ka bangila apa nak yang jungi ban de si ban harap perak ki ma perak siap la ni inoi bentapat ngele langken ngele lang bat ka barang kham sutanat susu apa kalong kum ni ya kan ni ki yang bangi sna kum ni dai ka jinglong jungki ta ki para tu prasna jungi khasi jungi mo ni singan ong ngai tanat ba ka jinglong di si ngat pini nuk sala rangi sna kum kawi ka yang hagi than mo hagi no ki nek sinong pini nuk sa ko masinong halai lingkot ka bangi nang ne macam senam tiki para marjan hang tu ki para sinong hang tu kitip baka don kum kata kun hun ka bayarap ban bisna ki yang ki long yang mo jeki para sinong jungi ki bayu ki bapri ki bamkot bor ban adu senyang ki wan man ada ka bornet ki jungi ki wan ban pensna ki wan ban ki don iwe se don ki banang ban le ka plastar ki ong bang in wan ngin yarap ban de plastar atu pisha nam sya ki don ki kun hun ki bang ngi don ki misteri jungi harus pamut lene khasan got kum tangin wan yarap lang kum ta ter katu ka kum sim ka ba ki kwa ban is nok ti bat lemba ki tu di ka ai misim syu ngi banang pencana ai ni kam katu ka di ka te ta kra kum ba PGE ka yi ka bang ji senang tu katu paro ai ka de ka bang de hina kaleng jungi kun hun kubat kumju kita ki perlok perjo jungi ki dong le ba jungi ni sala ban serong gitu ka yi ban panwan ka yang ba kita ki para musim jigi kin chong kin sang tu cakap mo di nakali ang ka sarkar pa kum nakas pai kamat sa grup jopi na mah dua menta ti ngimpat don gum kata mo ngimpat don gum kata ka jing pai kamat mana kali yang sarkar la ni kana no benta ka bangin don bat kini benta mo ti henry ngim so bangin ong bang dah kawai pat kalenting ngasim kan ke jimut mah iya balik sia nak kalian sarkar ki don nak benta ki bakin le kam ha susu ban ngi ro mah makili ki don nak bor tinggi pan itu benta barit ki jongi kan benta kata ke musim jinga dei para beria pat ni le di ti bor barit ki jongi kan ti kumba ka dokter i tra ki yang pisi penchna ka sistem gimla ban le bun fi ba ka nomor ba ka penchna ka di ka yeng ni don kaman biang ka plan tengi don kaman biang wat yo senyang lah mah teka ka ingi bangin sina bun teligi ye de ni susna betang ka we ke ye
hak sistem isna ka yi tang ko tama kata ka yi ka bang isna ka wi ka de hadian ba ngila lit keleng ken ban pet ma ban pet ye syaki wi sinong ni pet syong nung rim kan o ka yi na pading kita ka ba nyo padang yo ka ni ka yi ka bang ni isna na ka kun hun ka jengi bang ni jule e kata hadian mangila de belum biau senyang na para ki members ni ma ki nong le ba ki jengi ki buan fi ki ngai sinat ko mo fi ngai tanat ka jinglong khasi jengi ki de ki wan hi dala dia syakamat kam dan kam ban pan jing ban pan dia yang kiwan hi dala dia kitip ki i mo ki kwa ki ba na kalian jong arung kwa bani snok ti lang hani kun hun jong pi ngan ai ka ba ngadon la bor jong mo hindo benta hari ka ki ba ki awal ada ki awat tai barit e ro de ki anu do ko mensiam blei kur ku do ai ka to blei kur ku do lisik don ki nong le ba jong i kim kwa ru ban wan chakamat man pan pau kerteng ni borom ru ka to ka benta ka jong ki mo ki ong pe ni ai mangi te ngitip tang ma fi kim kwa ba ki bikin tip kum kita ki blei ngi don hi ki ba ki bangi ni sutu bah ka jingya lenti ke jongi ni kan du bun ki priyo ki ba tan itai musim i ba ki kwa bande bahalam ki be te mentau senem pat pila dan ki ba pecana ni pimpa mentau senem ngim padan ma ma nama bahadu menta nama de ngi dang komongi yong fi metangi dang don tang si arbana lai bana ma jong di senem momenta tingi dang ya lenti ken nadu mantang sedang ban pek ki kino ki yang ki bangi don kam kom kan hon jongi ka isan khamat mo ka isan khamat teng ki kano ka ye ba anda la poi ha ki banai talang tingi sa sikum ka kan hon pan ngi sa song ken ka jingalang ban perkhat ya kano ka ye ka ba ni chimi ka senjam ban pecina ka ye nomor ban pecina ka ye ngi hawat jing te ba bi ka jinge ka silong kum ni ru pi wa ngal lembah ka jinge don teng ki ye ngi kwa e pecina ni pe ki jinglong juman ka ka ye ngai don kam tamadon ki ye kim don jaka kim don ka jaka la jong katur ka bu ka jinge ingi te ban pensinai ka yeng la kim don ka jaka te kanum long hang dongin pensinai ka yeng ki kum gitar ki yeng ki kendu te henry ka bai tanat syu pa kalong wat hakini ki por ki bladam kan yeru ki don ki long yeng long sem ki ba kim don jaka henry ka sinong pa kawan sikmat ban ai ka jaka wa ban ai jaka na kalian ka sinong ke sinong ki terwai ki ong em ai ho ki don ki sinong mo ki segi ki tan ki sigi dang pohu ki jaka sinong ki ai ki jaka sinong jengki bangi pensinai ka ye kum kita ki lat ki don ti kermen hi kadang ya lenti kadang ya ingin stay kenduk buan ki mo ti henry boleh basta saya lambat hitam kadai ti kendia par ka ipar ka penlong ye phi ba pin sangi ka de group partners pi hakipor ki bamun shwa hakisnam de singala ban ong ki arjar khalai khasaw ka san mang ye don nyongut si perlong tingi jumelian manjali kai subhana wi jaka man pin subhai ka ta jinglong jongi mo jinglong samla ti por o dan apin jingi ki bai lai don brio don iru tingi jeli kai ken keleng ti kawan komnor ka jumut ji perkhat ka bangi wan king yong ba ngi i bai beli ya kani ka pisa mo ka bangi don mo beli ngin pelut syaki ki bam dan jimun toi te ki bam dan jimun toi ri habang ya halim tis king dang i pat ki don bun ki long ki brio la ni ki long yong sab ki mar ka jingi tingi wan kata kan ka perkhat padang yang tongin ya persyang man ya lum san pau tengka mo ya mut itai ka de bitang si anjing pelan perlok ha si perlong ke de si perlong ti ni don kupta tingi ong tongin ya pelang man bana we perlong we lagi perlong jingi ni san pau tengka tingi la ya kupta ti habang yong bangi sali ajirap andal aku senam nama nak mawi kata ka plan kani kawan ngalisi ka de po bang di kum imat hai por ayom jong good friday la nang baklangi syong kum tangin dalawai ki ji kendu lang ma tingi perkhat kum ta tingi ya ita identiti tingi sedang kum tu ken nang tungi sedang ban bencana pini por nang ilai ai jingarap nikong tingi mdon ka kerteng ru ngimdon ka keteng part finders ngimdon presiden ngimdon sekretari ngiyadon betang kita siperlo ngeli ngira isi ni si 10 kilo kan bangila ni tai bisa jogi mo bundan ya itu tinggi awat i longieng lumbag jerap kirang ba snong hani ajan kili kiri ajungi ya persang ajan tapi le beta haslong ha namang isu tu itai dang di tang jing persang no jungi ngimtip adukan no in long do long senam itai kam te ondang ila alai kumtu ngile akini kisnong ba macam ngakan mang ngile ka snong nomlong ka umlika ban ka saume te dang ngile yang tu lempa kirang ba snong pi ki ai musim tu kirang ba snong ki ie tu kam jingi ki ong ai tenat kan mo pia don tang parasen rang kumni pia le kumni kadang ka tenat ki ong ka lung berkumju ka ba ketik jumut perkhat jingi pat ondang ila ai tengku begitu gilong yeng kan indala syong begitu gilong yeng bapli ba wat itu isini gi bangi ai ngisi kilo haki kelalong ke jengker ku te ki pleng sutu ba pleng kani ka kam ka de bangin penjanai jadi penjanai jadi ban la ban le ba ban penjanai ngak mau be ni ki members ki jongi po mengilik ni kong ni ngira du khaw lai mo te
dia hadir yo ini lagi ya la tingin ya kam ya penok bai senyang jungi kam ngini yo da la ki khau ki ba kham biang ki ba kham pohu kham e mo tenga kan mau ngi dai tai kin mo bang yara ita ai kau lai ngi sia tong tu kilo tu mo ngi la mana si buat teng yo ngi pencana beng ngi o serong bai kini ba dong ba jing ai mesti mi kerong ba senong pat ni saya kini kan ti hadu mentah mencuang ni tu ip ngim ton buat ki members kan theiru idon mangi kisadran tika ika daw ni sa thap ki members kan theiru ani ka don ka we na pring jingja ni don ka we ki long yeng ka bangi lek te ita ki mi tok ta kan ye hadim bai la yo pedang kita ki jingram dangi te pri yam ha jing kemen ka jungi bai da ong ru we ka tien ka banga kan ma yong ba ye phi ki bang ngam i thu i thao ngam don ka jinge dei phi kloi man rap ki yeng ka sem ka jonga mo yong asu ta du ka ta mo ti yam ti da hapdeng ba mi i yam kum ka ri kun thei tingi ru don prasarang tingim sunang tu nyele kum nom kum no ban karan i kum no ban le pentengen i ngim nang te nga sutu ang tu ki kawan ka jimut ka ong em ngi di bantan lang ki members kan thei khanang ba ki kan thei ki kam ya sutu opera kan thei mo kum no ban pentengen ban ai museum hi ki tu idi tai ban ta ke na don tu ba ni sa thep ki members kan thei ki sawan basna ti nang ni Kalau kamu ti kendiat pad show bangin penkut mo ikan ka jingi keren ka jongi ti ke ikata ka kubor ngani ka message na kalian ka jongpi shiki wei pan le se ki badon ka museum kuma pi banirap iki bre ki bajenjar iki bre ki badon kam shisha ka jingiram ka jongi ke ikata ka message ka jongpi hono ka kubor ka pasut na tam ka banga kwa ban ai lang shiki wei dei kalong kum ni tu kani ka kam ka ba phile isn ei yano banyarap yano kam di ta ka ba video nong hani video nong video nong ina dia ka ai ka ji nong ka long ba ka ai ka ji nong ka dia ba kenja mensiam ka kenja mensiam haba pila ban le ye ki we kita ki men ki para ki jong kita ki para do prasnam jengi ki ba la do wa dia ka bam ka di ba ki mio syu dei mangi siam ba bun ki long yeng te teng ba ngili kan du da ki tayo ki kim bam ki klem yo bam ki don ki yeng te teng i song kai kan tu urung so nang te umi sini kadon ka yeng ka sem ka ba kemi ka thia ajrong ki khon ki thia ang ne hapo jong khrum ki thu khana bro simit ki thang li dong musa bro angut si kemi si khon ki bun ki ek bangi la sem bar ka ba pangnu thu ka long ba ting don ki long yeng long sem ki bangi ngi kan du dei ka ba ting ki la du chi kermen ru ta ki du chi kermen ke nya ka chingem ba kani bari kani ki chingem ka long kum ni ngi mat bun ki chinge ngi mla ban ai ki pulia puthi ki khon ki ngim la ban ai ka bam ka di ba biang ki don ki long yeng long sem ka ba ki don ki khon dei ba pli ki khim step ki le school ma ki le ki school ta school sinong ma wat ka tiffin kim yo lat man song te dan jao khiu nga ka mau tu we na ki habrit ka bang ye le abang akli ing nga step of village school phi le no nga khim step nga pa yu khiu nga pli yo jing tap khiu teng don ka ja teng la song pala pen set email ma ki mi da step la le no la le bala te la da dan e khiu ti yo ngi le da ka le boro spara ki mi song jara ki le bi school boro spara ki dan do song ma ki wona ta ki le school na kli ru wa ka jing kli ki ma po sitting school sitting singi phi le akum na po bi ba ma pi dan ka tiffin break jing ki ban ba ki ngi si le ka dong boro spara ka ik ta ka long ba had no po ki ban phai bin mien na sia pon phai na school ki ngi dangi yo kum to ma ki phan karu la ne uno jung thong ba yo ak per ba ki ya ti ki bam lu to pi ta ka daw long ka don ka ik son te ka don ka jungi ting don kam ba bon ki brief ta bon ki brief ta orang ka pat ka kubor ko jang ka long ba nai benut ta nai benut ban ai ya ka spa mesti ka jung phi se ki be ta amar bon ki brief ki ba kwa ban im kum ki jing im ba phi em hari ki yo ai ta kala te lada uble ula ku ko do ye fi ula ai fi ya ka bam ka di ka kup ka sem ya ka yeng ka ba pin chong pin sa tu hab man perkhat ke kindat boleh uble wa ai nga kan ni li singa di ubre nga don kam u khaw tang san tin hak sitayo ndinga yo adu sifu tin hak sitayo tingan hab ban kli la dia boleh tamu ni khaw yeng junga li sing ka don ka ik ba uble kwa ka ngar bangan le banyarap ikiwei mo banyarap lem ikiwei ho nga nge ki kadon ka jing ka jungar kolong ni mo ngitip baka pisa kadon ka bor ba bade ban le mo ti ngila ban pendun kam ye la dia man pen kemen ye la dia ban le ki ba man toy ye la dia dei te kan no tam ka ba kham kadon bor sisu la da fidan ka bor pat ba fi pen khat ba fin le ye nam ta ki we de se da fidan ka jing per khat ba ngar man kene lang ki we man yarap la mi ki we di num tan su ta ken man ki para ki jungi ki ban thia khlam bam ki ban thia ka yin ka sam ki ba jat ba pra ki num tan su te te nga kerpat kin mi shakman dan kam fin man yesno ban ngi ndadi than ba fin ong man ngan hab yeli yesno ba pat findas mentali ngai itanan hai kini ki pol ba mentali bun kla mi shakman
haki por bagi dang don mengi nang istan kong ni nang kami iduna ma ani mata kila ami bon ba kinong le ba keleng kila don katuka ani sia mengi kan te ngai i bangi mi don kaman penjana ai kini kam kujungi don kam penjana ai ni namar ngi sutu ba kani ka kam dei ba ka pel nga sutu kadi ka kam ka ba ublei hiong u iet te kani ka kam u iet te ublei kini namar pin ublei ngatrai unumla ban supe i tu kilong yang sem makin mat kan cinge makin tia ki khon kin tia klem bam ublei unumla on pe kita te uput upun ya so ha ka donot ka jonga ka jong pi kan Kadai. te ka song hanga ha pi par hatungi snap em ka jong khot ka jong upan ka song hanga pi le singi i khmat ha ngi mala pat kam long ne te mo ting ngi i bobun ki bring ngi kwa ban perkat bet tang yala dia andang la biang yala dia serap ki bai numpai te kata kapur kamar ke jing bri jing nginum biang te Kadai. mentang ngadun ngayo ay ka wi ke benta ngakwa so wi benta te pin up andang la biang yala dia serap ki wi ke numpai hari tu yarap se la da fidan watang sipau to ai marsan ro se yarap ki wi katu ke bapi ai wat dai bi ai barit eru hari pi anu do ka mensiam dei ngai skem bling so khurku ko do khambun sha pat itu jing aja pi barit Rai kam tam ela da pidei pidon ni kalat kalenti ka bopli la khurku bun sha ai pi le pidon sisu ka bor ta ka bor ba pin pen kelai tu kalau yang laksam di sini ka tu ka jing ai ka jing pi kan ai ka jing nang jing start itu ki habar cakap bikin tiak mau ai pi kan jing tiak kelembang ki sayo jempa te kan ni ka di khubor ka banga ngakwa ban ai bat kumju nak kun hun ka jingi ni kwa ban ai se ka ba pek bi fi asmo ni khubor ka jingi gedang ton kampun ba kita ki nong lise ka kebakian si okinong Samaria babahama inong don kamba tu pej ka donu ka jongpi tu pej ka imlang salang jongpi tu pej ke men ki para ka jongpi apo sinong tha ka jongpi yarap hai bori bentai ba pila mande ladai de hai ino ibenta iba pidon ka jingnang jingtip pidon ka bor wanam teka ya kata wanam teka nomor kani ka kam de ka pen subhar tangi ubri ka pen subhar wali boleh Sebelum sisa kamu sim, bang, sangap dia kata jika tu kerja pima, buat so ka tak message kerja piro ka sim bahaya lah. Bang scam ki perlok ki jangiro ki ban sampai ya kani ki bagi so ka message na i presiden juga fandas kalong ka ek ka message ka ba ketik buat ka ba sim bahaya ni buat bagi dai ru banyarap mo para beri bangila pembela au mai ngi dai banyarap ba ka cikar kuru min sayo apa na jalan di kubleshibon ba living kecikran kalong hospitalan pencuri ba donal mo sa sisian ya kublai ka ciplai por ka chopi pat sa sisian ru ko ba pila au mane ba hu bana yayong kan dap spos nam kan ka guru ka chopi ai ka chicken pocket rang nam ta si ka chopi pat sa dap spos nam kaliang long sang himaru ni ai ka chicken pocket rang ni ka guru chopi pa kan nang yai beteng ka takakam ka ba ka chopi mo ka ni ka guru pala le kubleshibon sa sisian ti perlok ka tu ngil apoy sa ka bukut ya kan ka jinga kran ka jongi pat kini ki dekat jongan ni ke Pathfinders pasal sini kalian jonga bag kalian jong nasan himangi ai ke chicken pocket yang nama ta ke grup ke jongi pat kamtam bahkan sa kenjo sa post nam hau ni pana yayong jong news nam arja apan riu mari it's camera ba kin sabon ki priu ki ba yo man sim ling ba kan ni ke program ke bagi page kan ni ke jingkran jong presiden bagi de banyarap ki benar kami ke jingrap ke jongi walai long ibarit bariaru ke jikar ku ka sawan chilendan ti kubleshibon kublesh ajar go ni sai kondo palut pihak ko iba ke program ni ke ju ke channel jong no sanjima kubleshibon